Kajong sedang mung train na kana kakam kana kajaka ket kum kajong long jong kana kapor nama kapor kudu kakam kajam lada pai saka kayu pateng pai saka bela ka kinong te ket coba pai long la suji de jong permen te da kajong persiang bung trai sitom la kumba hapo alfus nem kana kakam kapala sandur ban mudur bung tray bung yo kam bung yo jam bung lain na kano ka ba long kajong duk kajong kode lada klem kam klem jam ka babun ka jongbut jong berkat kajong im jong long ka basu tension te la super sang na de basdang jong kana kam la hapo kumba alfus nem te hade kine kisni rengkan bong sedang na kisiar kisniang te rengkat ki dokha ki jhor ki jhep ki ba na kane ka sbo ka bami te da ka jong persiang bong trei sitom khnang bong thang na ki lat kam lat jam bong yo na ka kamai ka ji leng ba ka yeng ka sem bong persian na ki ken ki ti na ka yeng ka sem te rengkat ka ketok kene ka jong nyarap jong kisulkan ka kilat jong nyarap ketok kene rengkat da ka jing persiang trei sitom te kisniang na de kisiar na de ki jong song jong tep hade ki la ki bung ji na ka dok kha te ya persiang ni kene kilat nama bakum balong hakine kisni kat si bapai long kajing duk kajong kode tela irobong aikam na kine prasnong kumba sangut rengut nyungut hade sipungut bro haba ia kapor rep ha kapor telang te kane da kaba sedang da ka jong trei sitom kum manga kumunong yalam te ban yo ji ngaba kaba emro ka jong permen la da pai kum kisiar te kaba ben kisiar ira na bar te la da pai na kisniang ti baben ira na bar te la su persiang la da long ka bala wan ki bari na sabar la ki bong im te wi hane balai no banula bong im te kane long le se yulang ti nane sikman banang la bong nang penben na kine ki kong siar kisniang kum balong kane ka jaka ka than mai ka balong khlan ha ka bam do te le se wat ujur kum balong ha kane ka jaka mai ka ba thung ni tang da ki subo siar subo sniang klem da ai da wai te kane yo ji ba ka we na ka lat bung thau kam thau jam da ka jong ya trei sitom nang bung lain na ka tension hakafang jong iba taylor ringdo pin yo i shibun tli ki jaching rem ka jingjob jong i ka aimin sim ya kito ki bashim ya ka kamrep kum ka kam bakmat kat kum ka jing thu chong iba taylor ringdo yo ka jing tik ba ila yo shibun ka jing mentoy ha ka ying ka sem jong i na ka kamrep jong i bat ila yo ruban ai kam ya ki parashnong jong i iyo banri shibun tli kis air broiler kis air layer kis niang i rep okha ba thungbon ja ki chur ka chinjob jong iba taylor ringdo kat aiman sim shikade ya ki paratain jong i